khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka Nongstoiñ u Bah Macmillan Byrsat u la ong ba kiba bun ki sngew ba tang ba la mih ha ki kot khubor ki la sngew ïa lade kum u Tirot Sing bad u Kiang Nangbah, tang ba lada phai pat sha ki jaka jong ki, ym don tang kaei kaei ruh. U la kren ban rap pat ba ma u bad kiwei kum ma u ki kwah ban long kita ki Tirot Sing bad Kiang Nangbah da ki kam kiba trei, kaba mut ba ka kam ka kren kham jam ban ïa ka ktien. Ïa kane u Bah Macmillan u la pynpaw ha ka jingïalang plie ïa ka Mawshynrut PWD Roads Division lem bad ïa ka Shallang PWD Roads Subdivision ha ka sngi ba ar ha madan Riangdo, Mawshynrut Civil Subdivision. Shuh shuh u la pynpaw ruh da kaba ong ba um lah mutdur ba kawei ka division, kawei ka subdivision bad sa kawei ka C&RD block yn ïoh ha Mawshynrut. Ong tang ban mih ka khubor la sngew u Tirot Sing ne u Kiang Nangbah hanei, ta phai sha ka jaka ym don ei ei. Ngi kwah ban pynlong ban long Tirot Sing Kiang Nangbah da ki kam kiba trei. Te nga ong uba na jingor. Kumba ong ka ktien, action speak louder than word. Kaba mut ka kam ka kren kham jam ban ïa ka ktien. Ngam lah mutdur. Kawei ka division, kawei ka subdivision, kawei ka C&RD block ïoh ka Mawshynrut constituency. La ngim kyrpang ka sorkar NPP jong ka jylla Meghalaya. Ka dei ka kam jong ngi ki paidbah ba ngin hap peit ïa kata. Ngim dei ban artatien. Lada ngi kwah ba ki kam pynroi ki nang tuid, ïa ngin ïatreilang. Teng teng i pyrkhat tang ïa i daw i barit. I phai khmat da kumwei pat. Hynrei nga ong ïa u briew ba leh da ka kam, to shu sngewbha. Ai shi ka nongkylliang ïa u. Pyni sha ki paidbah ba ngin ïatreilang haba u leh ïa ka kam ba dei. Na kata ka jingbha jong ka thaiñ ka dong ka jong ngi. Uba na jingong nga tip bha. U dei uta u nongïalam uba pyndem ïa lade na ka bynta ka jingbha jong paidbah. Ngi sa ong man ka por ba ka dei ka kamram jong ngi ban pyndem, bym dei ban pyni bor ba u paidbah un ym shah. Nga tharai phi ïohi ha ka por long Chief Minister Mukul Sangma, ka don ka jingïapyni bor na pdeng ki nongmihkhmat bad u khlieh duh jong ka jylla haba kut shah kput ka constituency, shah pynjot ki paidbah. Te nga ong na ka bynta ka jingbha jong uba na jingong u pyndem ïa lade ban ïoh jingmyntoi paidbah. Mawshynrut constituency mynta u don u paid ba tuid um man ka sngi. Phi kwah ba kata ka um kan nang tuid ne phi kwah ban pynkut noh? Ka shong ha ka jingstad jong ki paidbah jong ka thaiñ ka dong ka jong ngi. Phi lah ban ong ïa nga ba kan bas election i ba na jingong hynrei kam dei nga kren ïa ka jingshisha. To shi phai ki phai ni ni 50 snem ba la leit. Kaei ka jingïapher hapdeng ka Mawshynrut constituency kaba mynshuwa bad mynta? Nga ong ngi hap ban pyrkhat. Ïoh ngi babe. Ngim dei ban bakla, ïoh ngi babe. Nga kren ïa kane da ka mynsiem. Nga ruh nga don ka jingkitkhlieh ïa kane ka thaiñ ka dong. Lada nga long nongmihkhmat ne ngam long, nga don ka jingkitkhlieh ba ïatei hapoh ka thaiñ ka dong ka Hima Laitdong.